Jingpyntip Paidbah. Kariwar Mingi Filmmakers, Content Creators and Artists Association RMFCAA kan sependong ya kejing yang Paidbah general meeting ha ka arpoi trik ubnai balai arajar apun riu ha yeng dorbar hall pensla proper ha ka por shipo beje min stem. Kandon ro kejing pen sngau ya ki report trai kam jong ki snem baladep bat kejing pen thamai bat pen scam ya ki nong yalam jong ka association ha ka te sngi. Lakar pat ya pi ki parlok parajor ki badan hapo jong kathain riwar mingi pensla ki baken thop nadu ki nong shna film music videos short films reels ki nong rai ki nong shot ki actor ba ki actress ki nong tem nong pot ki youtubers ki pageantry influencers bat ki bajudan bentalang ha kini ki thum ki bakwa ban yasnok tilang bat ka association pila ban ya poilang ha katika si khublai shibun.